Phi ong leh tar shano? Nga ong ngan wan kynduh i po kein. I wan leh pat shano? Ni wan leh shano te? Wan kynduh khnang i po kein. Para shynrang re i wan kynduh. Te long tang u dei para shynrang rong wan kynduh shuh. Long kren na shuh kren don da te. Long nam i lit pan. Te u nga phah li thot ïap. Oh, smart mo. Kam ïam shuh di ïap te u ka jynjar. Jynjar mo. Tang ka jar ki ai. Wat shuh ku marang ba. Yi pa i shet be halaj te. Halaj. Halaj de. Kumno te? Nder kan sha dwar ka ïung. Halaj te, halaj. Pulap kumta. Oh, ramut sharot ne. Ong ïa shet sharot la ïa tmian katno rut rut te. Ïoh ko. Nga ramut pat. Phi ïa shet sharot. Halaj. Halaj ke. Phi ju sang be u bor. Ni, bek, sang be u bor. Da khai tar, mo ong phareng. Khai tar. Pynbur sem teu. Da khai tar te. Oh, ka mut kumno ta khai tar? Ka plok ha tu, plok ken sa on tu sa la i ka ja. Sa on. Plok tu plok sa on. La i ka ja. La i ka ja. Ada ka klai ja mo. Te. Te. Kur sa ther da ka teu, tu mui terpat ka ma. Nga ba ka ïung. Ma ta ka khembiang. Ni ka ïung ku suek katno te. Ani nong pun ngam nin man khoi doh. Oh, bari la kai mar ba. Syn leit khoi doh tu nan mi phrik. Nan mi phrik. Syn khoi doh yi tu nong ngenai plut pisa ka thet moida ka thet ata. Shu habong tang wer mlap su ka lai dai. Phi khwai do wer ai. Wer star. Wer star. Tang bun su wer mi lar re. Ka ong dek ha ka tang kha. Ani ni ni ka bon ka tata se. Bor khop khop mi dai re te. Ong mi phlok, ong paka paka tre. Ngi ïoh re se lek lang. Wa nga te. Pha on shaw re kali. Ïa dohkha. Te. Mlak kit shu. Ani kong dait bha tu dohkha bu dei u dream un pai ta. Nga pat mar ba. Ta bu ong u rawan kai. Oh, u rawan. Rawan. Sngap dait thu snga. Nga pat mi u nui u bnai bu la diap kai. Phui nga sngew phim don re shano. Nga ong kanan u pangit. Oh, kena tu terset ya. Oh, tu jan terset kan. Sng khwai ngang teu tu marang ba. Mun ong. Habu nga nga se itu we. Tang bun se khmat rom long shu te se shaden te. Se i we khmat ong ka dohkha ka nang khrup tu phu. Ka jut man shu um. Ong ni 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 ka dohkha tu marang ba. Long kubiar mang ju te. Koi wan dait hu la jaka su ra. Bun ong phin su khmat tem long man. Ka dang jom na um phluj phluj phluj. Ka ktui bun ong bun seh shakhmat te marang ba. Thoi man. Phu tang kumta. Por li mrad yi li mynshuwa. Phu pat pat wan snu phu. Wan mar wan shuwa nga snu. Por li biak mrad yi mynshuwa bad i. Khynnah lung. Ho. Khynnah lung, khynnah dit. Ïalam ksew te. Wow, ksew. Nga dang rah nga ktu ksew bu nga speed. Dang rah ktu ksew. Bu nga speed nga ksew plum la mare re. Tar, ksew katno. Anai. Ta te. Ko ka shapu te mo. Wa, yi mar ba phi leh ka. Wat leh ka yi mar ba. Ah, an suan ka wai wai leh ka. Ah, da phi tu khana sha kumta te. Nga ru mau kein. Nga ru mynshuwa wi ksew. Synru nga tu ksew tu marang ba. Nga li biak mrad shkhlaw. Nga li biak sir. Mareh ta sir la niang. Mareh ksew la wa. Pra bun ïa tip te. Nga biak ta kawei ka sir. Ta kawei pat ka la shap te kein. Mareh ta ksew nga la wa mareh ta sir la niang te. Skedu pra selamat khlam lip ta sir la ju man khop. Ani kong klai tu ksew te. Ïap tu ksew nga du ka ang ba man hu te. Ti leit sna. Ngam leit kai te neng ti pan. Oh ngar oh leit kam ti ha. Ti ha wa shipang. Te ong ba bro phu tu mo. Te long long da ai tu phone number ong phu. Bu sula pun kren na skur skur na. Na east west kum ong u. Sir. Ai number phu. Ni phone ïa teka ke, tiang, tiang. Bu leh no. Tapi ai kita. Tapi ai ten. Ka shong ka mon phu. Mar ni shynrang shin la phla, la phla te. Ju kham leh kai te. Ha. Ani. Shnong leh phu. Nai pynkliat. Shnong leh. Ani u briew tmian rot rot u khon shikrum. Ka ak ka thik. Ïa, sa kynduh shibit da. Sa kynduh dukan sa khilai nga thias bong tes ngu khei. Khei, khei. Sa kynduh shibit. Tang bu da kynmaw. Thias khei. Da kynmaw bu. Khon ha ïung dang. Ïam shi khrum. Mo. Da kynmaw bha kata. Bad ka dud Amul ruh ka dang bun sa sha dukan. To khie sa khie. Phu pynbit ra kai. To. Da kynmaw bha u khun bym ïam hi. Shes, phi ba la tymmen ruh un dei ria ngi khynnah samla. Shes. Kong Thai. Long. Tang la tymmen ruh long. Dei tu i Madiang teu. Teu ym da sa sha kylla ïa nga. Shes, nga la jan ïoh sa skhyndiat. Un sa ngat u teu ruh kawei ka por. Ngan rim jai. Phi rim ïa ka ruh. Hu phi dang rim ïa nga mynta. Ngam pat khlem rai da rim sa nga. Sai peit kylla i Madiang. Sai peit kylla i Madiang. Madiang phi shisha em ïa nga. Nga ïeit sha kine pho. Long lada ngam eit kumta. Ngan shu phah kyllu. Namar nga ïohsngew kumba phi la don khun teng te. Acha ni khadduh. Kren kai man. Phim bna ra shnong ïa nga sha ong beit u Bah Rangkynsai. Kata baroh ka dei ka jingthipsngew kein. Phu te ong man bu nga la ïoh lok. Phi shep u ka dur nga bu i nang thot kynthei. Phi ong kumta te nga kmen. Kwah ra kumta. Madiang dei ruh tai. Idea. Tau ka sngew phi ong bu. Nga la ïoh khun la ïoh lok. Nga phi kynthei phi bishni nga. Madiang. Bah. Kena ka long no. Hia. Le ya long sa tai lang mar bu pu bu. Ba em khon em tu mo. Kan bar ya. Khon tu. Wat pyndar. Em sim taïew i dang ong. Khon tu khon. Mynta pat phi. Leh kumno. Phuh dei ruh no. Khon la. Da pynïeng da u lain khuid ngut da pynlehkai la long te. Nongstoi ruh em khon. Nongsning ruh em khon. Nongpoh ruh em khon. Nonglipur ruh em khon. Kata em kynnoh kynnoh mynjur na. Ja. Longmei ruh em khon. Krai ruh em khon. Mroi ruh em khon. Em khon lut no. Sa bhoi lin khon suda. Shish ka tymmen, ka wan thap wan shukor ïa nga. Bye, nga leit. Oh, bye, bye. Bye. Bye, bye. Kam aram, kam stanat, sungkai alun, Madiang mo.